the Indian government, and everybody who considers himself a patriot must reach out and embrace the people of Manipur and bring peace to Manipur. Ka jingïapynïap bad ka jingïashun markylliang kam lah ban wanrah ïa ka jingsuk lano lano ruh. Ha ka jingleit hiar biang jong u Rahul Gandhi sha ka jylla Manipur hadien ba u la shah jied kum u nongïalam ka liang pyrshah hapoh ka ïing dorbar bah jong ka ri India, u la kren shibun kiei kiei kiba la jia hapoh jong ka jylla Manipur baroh kawei. Ha ka jingïakynduh bad ki lad pathai khubor hapoh ka jylla Manipur, u Rahul Gandhi u la ong ba ka la ong kaei kaei ka bym lah ïa u ban shu peit kai na jngai ïa kaei kaba la jia hapoh ka jylla Manipur. Haba leit ban ïakynduh bad ki paidbah kiba la shah pynjot pynjulor ïa ki ïing ki sem jong ki bad kiba la sah mynta ha ki ïing ba la shu pynsah shong basa shipor, u la ong ba katno ka ktah shisha ïa ka mynsiem jong u. Namar da lade hi kitei ki paidbah ki la ïathuh ïa kaei ka jingïakynduh. Namar ka jingduh noh ïa la ki jong ki ba ïeit ba thoiñ jong ki, kumjuh ruh ïa la ki khun ki kti bad ruh ïa ki jingdon jingem jong ki baroh. Bad ruh kumjuh ha kine ki sngi kim ïoh shuh ban im laitluid hapoh la ka jong ka jylla kumba la long ha ki por ba la leit. Naba haduh mynta ym pat shym la ïohi ba kan don kano kano ka dak ba ki jaitbynriew Meitei bad ki Kuki kin poi noh sha ka miej jong ka jingïapynbeit ne ban ïakren ïasuk ïasaiñ noh markylliang. U Rahul Gandhi u la ïathuh ruh sha ki lad pathai khubor ba u la pyrshang ban ïakren bad u Governor jong katei ka jylla Manipur ba kumno ban thaw ïa ki lad ki lynti ban wanrah ïa kitei ki arliang mamla ban poi noh sha kawei ka miej jong ka jingïakren ïasuk. Haba kyntu ïa u Prime Minister ka ri India, kata u Narendra Modi, u Rahul Gandhi u la kren da ka khubor kaba shai ba un pyllait ïa ka por jong u lada long kaba lah ba un leit hi da lade sha katei ka jylla ban lap ïa ki jingshisha baroh. Bad u la ong shuh shuh ruh ba um pat ju lap ha ka jingim jong u ba kawei ka jylla hapoh jong ka ri India kan sdang ban pait noh ha ki artylli ki bynta lyngba ka jingïah umsnam. Haba pynkut u Rahul Gandhi u la ong ba u wan biang ban jngoh ïa katei ka jinglong jingman hapoh jong ka jylla Manipur ym kum u briew jong kano kano, hynrei u wan hi kum u riew shimet. Naba u sngew ba baroh kitei kiba la shah ktah ki long hi kum ki hynmen ki para jong u. Bad u la ban ruh ba u khlem wan hapoh jong kane ka jylla ban shim ne pynkylla politics ïa kane ka jingjia. Hynrei u kwah ba kine kiei kiei baroh kin ïakut noh bad baroh arliang kin ïapoi noh sha ka jingïasuk namar ka jingïabuhsniew ne ka jingïaleh da ka jingïah umsnam da lei lei kam lah ban wanrah ïa ka jingkut noh kiei kiei baroh kiba la jia khamtam ha kine ki bnai ba la leit. Kumta u la ban jur ïa baroh ki arliang mamla, kata ïa ki Meitei bad ki Kuki, ba kumno kin poi noh sha ka miej jong ka jingïakren sngewthuh jingmut ba ka jingsuk jingsaiñ kan wan biang ha ka jylla hi baroh kawei.